Sesisian part pediang sobha epi shakanika online worship service jong kajing sang kena balang Presbyterian nong thmai ngidap ta kajing aingu oba crowd yu blay blo play biang ingi sesisian ne kanika lat ngila ban wan lam epi yakani ka program ba ngengait scam ba pinyes nok tilang ban ngi sipor ban snap ayu blay don man krenengi lingba kani ka program Deshab nginya sakmat denginya pendem hang jing duai. Kokpa jingi bahabeneng kumni pengiwan sasisian ikslajat ki bakut ki jongmi ban aingu emi kupa biit nama ki jindon kat ki jongmi ngi wei pi wei ni aingu emi nama ma plingi kanikalat ni la ban wan khmat ka khet ki jing isnei jongmi bat jisu biit ni duai ba mandaran kat bagi program baro na do ko basdang jongka hado banda why not jongka jing sakri ke jongi ibu ti ka sangti blay ke jongi tu pen kentang iki baro angin pendap program nado ke bas sngap ke ketien ke jongi ke jing dry but baro ke bingin siyo so driver ba ni shu IT be yakmat ke sangti blay ke jongi tu snow ini tu dang ni tu mau ke pop rangkang jing bobon ni pan krisuk imtala kata amen hakani ke porsha bingin chakman ngin yo ya ke we ke jing rai ke banyalam ni di batli bat I walam bakata ka jingwai ni rai ka ko jingwai ka number ka ba sanspa kendai pusau bat hadien kata min sayo ya ka jing pulis dang na I janasa bat I wan sapi majau bat I bala kenjai ding do bat hadien kata min sayo ya ka jing dwai na I rusila rani Jam nod bat babha Pecha ibaret kunga Isnei banga bide Shayanga banwan shami Banyo wan shami ngatrang Dry ba yang awat kang Hakahima ku jongmi Atu ay bangan syongne Ngadakwa kumi banlong Hajan jongmi ay ngan syong Mi ba isnei bad basbun Banlong kum tangan smohun Dengan yaro junom do Bat ngan syakriya meru Kum taka pertekan I Ya uji sudah ngahi Baar balkan try ulong unang up ng jonga ngan do open chia yang kijaga plang bajenga uyalam yang harut ki bajai jai open pai yakin minsin jonga uyalam yang hikilin tikahak nak kabentak kerteng jong ukuble ngan pule menta na kashiti ba ar petras kalenang kaban nikong ka dukhot bandri banyo to pinred elade namar kata hapo kakti bakrobor kajong uble ba unya penkraw ya phi hakayar ka babit da ka babret no halo jong u ya kiching khusla jong phi baro namar usuma sukher ma u shaphang jong phi Tongin ya duai ko kpa jungi babning sesien try jispi ni wan khmat jong me ban aingu pangela ban kiu kumne ka yeng ka khoi ka bakantang ka jong me ni aingu me ba mila dala ke rangin la suma rangin ki chingpang khamtam na nu khlam try jispi to pelongi khna ki batup sngi ki bakongu e ka ktien ka jong me ki bakongu e ki mi ki pa ki no hikai bak bala hela sandru
to dan rekat ru ba gitu ki bape jakan di program rukum jo try je sepi dan rekat ban ya shimbanta kan ka program rukum jo to pelai ya kari bat ya ka jela chongi na ne lam try je sepi dan rekat lambat ki nurse ki doctor ki health workers but ki minister bar try je sepi dan rekat lambat I miss iban sasam na ka ketien ka chong me bat hadu ka bawai no ini khot kerpa da keteng batyang tam ka chong me amen. Tiani kapora menta ngakwa mengenye pule lang iwe dekot kot ba iba nila aru ban shimya ka begin nong kom I assignment nama nganom ong shu I isben ti kumta ini memory verse ngakepat ipi ba penya tho ya I penya pen internet penya la ban lani pila ban tho I kanu ka bible verse ka ba pi so internet bat sapa how to WhatsApp number ba pi sayo I ka screen ka jong pi sibet mo to inya pule lang ini dekon bat ba ongkom ni to pen red eladi namar kata hapo kakti ka ba kraw bor ka jong blay pa unyo pen kraw ye pi ha ka ya ka ba bit ti pila ban tho e ka ni ka dekot la ni pila ban tho e ka tu ka sam kat ka ba pi so bit ba sapap Hakani ka step ka bamenta ngin walami fi ka we ka jing thu khana tangba ka ni ka jing thu khana kan long ka ba compare kan dian namar ba la pun wonder ya ka ha ka drama but bala sunrop lang ki jing rai ti hakani ka step kani ka drama la ni ka jing ele ka hakani ka step ka bandai kat kum ka jing thu khana na ka ketien ka jong le ka bangila ban shem na ka kitab Genesis ka lenong ka balai punyo de khot hadu sanpo ti ka keteng jong ka ni ka play ha ka ni ka por ka keteng u Joseph u khana u bakong ya uble ti uni u khana u keteng u Joseph pat e ka jing thu khana menta kumangalong yupi ngin perwandur ya ka dur jong ka drama bala senrop lang bakijing ruai tito ngin yapet at sha skor ba mo lai thu yengi ba men wei la don ubrio jo ublei ubakerteng ujakom udan udai ubanakari kanan bat udai ubrio ubariu blei uba iet bat uba syaptieng ublei ujakom udan kat anu ki kuan senrang ki bahedo na ki ukerteng Ruben nang tas bot so natli bat ki baret pat udai Joseph bat wakadu na ki udai Benjamin Jacob ye je ki kuan jo obaro ndai ukamno ka jing it ya Joseph bat uda ye tamen sim ru ya Namar ulang ukana uba tipsi ba uba iet bat wako sneng ye ukpa bat ulang ru uba iet ublay namar kata Jacob hakasmi ka kajong Joseph kabauladap kanyo stem karta ula ai ka way ka jing ai so ba ka bakatpang ye Joseph bat kata kadai ula ai da ka sopti ka bathok brun lani ngilaban ong ka sopti babon rong bat ka itanat bah bat lo ong kumni yu Joseph ko ki khon ba e jonga nga khot ye phi baro namar nga don ka jingle ka ba kerpang ka ba nga kwa ban le bat kata ka long banga ukpa jung phi ki khar ar mut ki khon nga don ban ai ka jing ai ka ba kerpang ha uwei na phi ubangan yo uba kerpang hinre shwa bangan le ya kata ngakwa ban ai ngu ya ublei ubalong ma utan rai jong jingkur khu yangi kum kalong yeng ni ai ngu ya me ko blei ba pha ublei nong tha nong pen long bela ker ku yang akan ne
nga Aisha me na sengkai jonga me la kerku ki karan gut ki kon shen rang kum ka long yeng sha me ngi ai jengo jeng ya ro sha me try ka jengo ka jeng ya ro o sha me ni ai ka jengo ka jeng ya ro o sha me ni ai ngo ya me ko play na phi ki khat ar ngot ki khon nga jit ya me go Joseph u khon uba e yanga uba tip briu uba tip blay uba ko ngu uba ngai sneng yanga kum kadak jong kani ke jing e jonga ya me nga ai ha me ya kani ka sop ti ka bakar pang ku play ku baba i jonga om don kin tin ngan pla jing i jong pianga ku play ku baba i jonga ka jan ku pa phla pi ai ke pang yanga ku play ku baba i jonga ya kani ngan ting kai o kan pen ken ma jing i jong pianga ku play ku baba i jonga Kani ka long ka bom la long balai u Joseph menyo kani ka sopti ka bakar pang bat ka baburom nga bitar kani ka jingle ipa Hot, ngaru ngamla man pedang ai kani ka jingle. Masmu bang ide ban le. U Joseph habau la yo ya kani ke jing ai subhana ukpa ula dap ta ke jing kemen ndai ke ke basosi pan kalong bakani ke jing ai subha ukpa u Joseph klap pen bitar sikat dai iki hen men ju kira dap ta ke jing bisni apo jengki kani ke jing ya kani ke jing le siliang khamat ke jing ukpa jengki bat kumta kila dap ta ke jing bisni u Joseph bapli nama kata kila ya sela nama kata pedeng jengki shipara kono man penyiar keput yu Joseph kidat muru panle sop ya kata kakam klem ke jing tip kpa jengki u Jacob ale ngenya pet menta ayu ki henmen kitmu banle yu Joseph ngala isi u Joseph nong ye thupen shai pat nga damru ipa bi le kani tang u Joseph yengi pat Naphtali kitu kiwi ki para jungi kiong kumno kia menjor ne am bangi dai ban pensitam u Joseph Hot baru ben. Kia menjor lang ban ni. Bangi dai ban pensitam yo Joseph. Henry, ni le kumno ken. Ngi hab ban le ay ay Ngi hab ban le ay ay Ila isiya u Joseph Ngi day ban le ay ay Nga
Dala berkat kum nungin le ban pin jaklep ya u Joseph ngin pin yap ya u em pin min sao ya u em Henry ngas ngô đây bangin le ya u haka thliu ngin ya thep andalawan ki nong dim rau haki ngin di tador ya u Ra sejngai aman pai nang ni ya u penjara ngai ngin ong ipa bagi merat klau kila penyap ya u Ngihapan le ngihapan le ngihapan le ngihapan le ngihapan le ngihapan le ho ot ngin le ho ot ngin le ho ot ngin le mentangin litan ya u bangin pensitom ya u Ti uhan man u Joseph kuma playo I mentan Kila bishni ya u Kila pitarro yu kupa namar ule I tang ya u Joseph Ti kum ta kila ya sobut Kum lo ban pensitom yu Joseph Kila ya sela ya kawe ke jingle kapas niu ha bat ka bashir kai ru Kila ya sobut kum lo ban le kata ka kam Pat kadu kila ong ma kidei ban penjap no yu Henry namar uway uhan jong Joseph udang dan hak hi kecing snow sin lau jong para kat ban penyap lau jong para di sungdei kumta ula ajemut ban subret no yu Joseph ha kawai ketliu kabalar ngat bat banya tupat ha ukpa bomrat klau besniu lapam du yu ale tu nyepet yang Kihinman kile kuno yu Joseph. Ku Joseph, ku para jungi. Wanang ni. Beli baru ben, pikot yang pidon kam ayu na Namar bipa la ija ya me. Padila ai kerpang ya me kani kasapti bai tenat. Tengi kihinman jong me. La isi ya me. Bat namaru. Maya tu pensoi sepang jengi pa. Ngilai akut bangin pensitom ya me. Dah kebangin tap ya me habor ni. Bangin di ya me aku mau marah. Ani wow, beli penyele yang aku tak. Bali kumni, pi pensitom ben yang adu isenei kun menjong. Lebih yang dan jingit shu ya me melashat kelap dia namar kata akin nong dem rau nginde ya me mabalik kumni pipen sitam ben yang mabalik kumni pipen sitam ben yang Playo sengo kumno kito kihinman ki Joseph kila pensitom yu kila tim rau yu kinong kayi na rimidian ate lokum yu Joseph palaya lam no yu shaka way par kajaka kabat ngai bah mar kata kalong ri Egypt shayeng us im paru tong nya pet menta ja ayu ha kadi yeng jung us im paru Go kishnong kithaw ngaterwayaw ni umraw ba pentit ulong umraw ba pakabha Hey kushnong ko thaw hey ko lok ko jor nga unong dimraw nga wan manterwa de shapi umraw ba dang kinraw kamet kapad baklan Tid ya upenom babe umra ubapaka Hey
ก็ชนองก็เท้าเฮ้ก็หลอกก็จอดเทศกินยาวเนราวอุบาปากาเฮ้ก็ชนองก็เท้าเฮ้ก็หลอกก็จอดเทศกินยาวเนราวอุบาปากากูนองดีมราวไม่อ่องบ่าวนิ้วมราวลองบัปปากาไม่ทิกนาบ้าบัดลองบัลเลร์กัมละดากระเดยกุมตางันเทียดยาอู โฮดเสียงลองอุบคลันบัปปากาบัดอุบเลร์กัมอูกุมตางันเทียดยาอูชิมกันนี่กับพิซาบัดเคเล็ดโนกุมเราสัมลาทุยางาเมเดยูเอกาเอเมลาบันเลงาทีดอร์เรมงาเกอร์มันสคัมบาเมนลงกาจิงเมนตอยยางางาเดอูคูนคัดดูอูเจกอบงาเงจฮูเบลงาสมัดงามีนางาดอนกะสับบูเบลอูไอบันบาเตยาคีจิงพอสนิกุมราวสัมลางาลาสงาหุนนาดูเมนตาเมนลองชาครีจองงากุมราวสัมลางาลาสงาหุนนาดูเมนตาเมนลองชาครีจองงาอลียางอินเล็ดชักยิงจงอาทลายEM บ่าวนองดิมราวลเดียอยู่โจเซฟกุมราวกะยิงอุสอิมพาโรนังตาละจาอายุปันละยะทุหากันนี่กะจิงยะทุขนาบ่าวโจเซฟอุละอิมกะจิงอิมกะปะปะฮาละเทรมินอตละเลหอบจุลองใจตุบัดชุนามารunang haban batay kijing pos niyo uparo ulakan tiyo yu lani ulapan kiyo kerdan yu Joseph siya ki kerdan ki bahe padhalor tam agar Egypt hatian kaniya laong makanems niyo lani kaklam kelawan agar kanan kari kabaday kasnong try kijing Joseph ha kabaw sa ukpa jong Jacob lambat ki henmen Di kumta hakani ka nems niyo ka yeng jong Jacob ru kalakam don jimbam shu ka ka ba kila pelang kala lut no bat menta kila sedang man kerdu bam tiu Jacob rakot iki kun ula pha iki kun balik wat jimbam nari Egypt tamar yo snow bahari Egypt dan uwe menteri usim paro ubastad ulakan siya ulupay kikyo kanang makibriyo kata kahima kinamyak tangan banban u Jacob umsyum latip ba uniyo menteri ubastad kayeng siyo paro kari Egypt uday banban kunju u Joseph to nginyepet nanta ja ayu nangni sakamat ngai ngo yu blay ngai ngu yu blay namar ngalong kumdir kumbangalong day kajing it kajing bahaw blay kabay alam ya kani kajing im kajong buram long yu blay ubahaj rong tam ngalong kum ni day kajing bahaw blay jing u long yamiเป็นแดบน้องสุมาสั่งตีคราวจงมีอย่างอาตีขอบการีกูเบลจงอามีลงอูเบลบับฮากูเบล
play jonga, ku play jonga, ku nong siu spa jonga. Ku menteri babha ngiwan nari kanan aka bangila amatnya kandam sniu bat ngim dan jembam shu. Ku menteri ngikir padritnya me tu isen elam yangi bat tu ailam yu ko bamelakin show. Ku men jonga pimi thu mo yanga ngadei ken para khadu jong pi u Joseph upapila de mrau shisin menwe. Shisin menwe de pila ken tat yanga yanga pila de akti unong dimrau Rei ublei, uri udaya nga long kumni, kadei jing it ublei, kublei jonga, milong ublei babha, kublei jonga, kunong sius pa jonga, kunong sius pa jonga. Go Joseph, go parajangi, tu map hingi. Go men ba i jonga, ngalamap ipi. Ya, yang ini let shimyu ko, ba pinyo ra shiying ipa. Timba kani kecing itu kanas pang Joseph, new iken Joseph, walau lah haban mat kecing le. Kijing syak pencitom ben, wapun jat. Penban, ujai net scam ma kijing net kijang hau play. Long samla ubat dap tak buram, bat kijing sngorit. Bat ha keba sautanat kalong, ba ulong usamla ubak loy ban map. Wala ula syak ula yo kakabu kababhata mat penyar kaput ikihin men kibat temu ban penyap yu ban lejit ban mam no yaki mak lak loi ru ban pedyang biang yaki kum ki hinmen ki jong kum ta ka jing hikai ka bang yo na kani ka jing itu kana kalong bah bang ha ba ki jing pensoi ki jing sniu ni snow bishni ino yin pan ya ka bon ublei but ngin nyet scam mangila ban job ya kata da ka bangi yai ne hakajing dwai bat blehi us aingi kata kapor nila banya it nyamap parlong ujusap ula syadi no akin menju nrei kani kalong penban kalat yu banlong unong sensyar ka di Egypt kani ka penkenau yangi bo blei coklat yangi lano ru kumba ula le yu Joseph ula ai u kajing start wa kajing champang wat hadu bu unlong nong ai buj us yam paro kumta ka de yang ngiru pan ka bonu blei bon ai yang ngiru ya kan ya jing start kumno mangin jiet ya ka babha bat kiar nak basnio blei namanta ka buram ju amen ni ai ku blei sibon ya kinong yusim benta baro ki blai pendep ya kebentar ke bala pensyat halo jengki kani kapor bat ni ai ku blei iki namar kila shim yala ka jengkit clear bat kilai pendep ya kani ka program bat ni ai ku blei na do ba polis dang i janasa i wansapi bala kenjai bat i rusla nang ta ni ai ku blei iki blei shim benta baro ha tu ka skit na do i Dr. Benjamin Lingdo pengisi khot i ba ben ang ta i don kemen dakhar i batli dakhar i walam senrem bet i akiling do ni ai kublai ru kumjo ya i jeri simle i belai rap ha ka ba pentem nang ta i Reverend NB Ding do bla pendit pendiang ya ka program baro ka wei nang tam i belai rap ha ka costume ba pendiang ya ka costume ya i rengkat lang ba i Mr. W Shabong
nang tani ai ku bleiru ya ka media team ka jong ka bala yalam di Jason but I dawan nang tani ai ku bleiru ya ki audio team I Simeon but iba dawan kemen but nga ai ku bleiru ka bakerpang ya Reverend W Shela but temen basan KS Karkungwa ki balaya don kti ka ban pendiang ya kini ki online worship but ni dwai ublay nang kurku ya pi unang aibori pi ba pila ban syakri ban pen kraw ka buram ku jong nak pos ku por ku blay shibuan sa sisien pat tementang ila poi syak bawai jong kedi kijing sakri kijong I ublay bangi nget stem baklalong kijing kurku ipi kibas ngap kibayo snow ikani tisha bangin wai angkerpat ipi baro banginya snow tilang bangi da ka bangi ong lang kijing dwai try bat asa kurku pun wai okay kuk pa jong I ba ning long bakut kiteng jong mi wan ke hima jong mi long command jong mi ha kando kumbah ning to ai ngi mentai ki jingbam jongi kabala kasni to map ru ingi ki renkang jongi kumbangi ringi map ikbale sni ringi to wa dalam ingi ki jing penshai ru ne smar ngi nak besni na ba jong mi long ka hima kabor bat kaburam ru halakarta amen bara ka bawai no to ai ba jing ai Jesus Christ utrai ka jing I ba ublei buk pa lam ba jing slok ba thiang mun sim ba khut ai kin lai hu we kin shong lam ma kat ba ni lam ka jing sang khna lam ki riu ngai lam satla ka puthai man tash ki bom ju kut ru amen Jesu jam nod bad baba Pecha ibaret kumnga Isne banga bid Shayanga ban wan shami Ban yo wan shami ngatrang Try ba it yang awat kang Hakahima ku jong mi Atu ai bangan shong ne